Hadien ba la ïohi lyngba ki lad pathai ba ka sorkar Assam ka la khynra naphang ïa ki mynder kiba wan buhai shnong be-aiñ ha jylla Assam, kumta na ka liang ka KSU Kupli Area Circle ryngkat ka jingïadon lang ki bor pulit jong ka Saphai Police Outpost, West Jaintia Hills District, ki la khynra naphang ïa ki mynder kiba thmu ban wad jaka rieh tngen ha ka jylla, ha ka jaka khappud bad ka Assam kaba don ha Saphai. Ka jingshim kabu jong kine ki khar bangla bad kiwei kiwei ki mynder kiba thmu ban wad jaka rieh tngen ha jylla, namar ba ki tip ba ka jylla ka jong ngi ka long kaba laitlan khlem don ka aiñ ban ïada, kumta ki bar jylla ki long shlur ban wan rung be-aiñ. আমারও লাগবে। আমার মোবাইল। लेकिन फिर भी चेक करना है ना, नियम है। Di luar. Di luar. Iya. Abdul Kalam.